ban wan lang ha ka yin ka jong u ban mani ban pendon burom yu ha ka ni ka pon suar begin sedang khot yai spetri se mahaban puli ya ki ke program jong ka ni ka jing sang Reverend Sirman, program na bentang ni kajing sing pajba ka ni ka sanmet. Ngelayak sengaja kumtu ya kajing ruai perhemen se, mapok kajing alam yang kajing sing samla balang presiden sopo. Nang ilam jing ruai di Mr. Jasper L. Peto, nang tem keyboard Mr. Winterborn Salam. Ban ilam ingi nang mapuli nang kaktin jong blai ban bantuai dari Miss Revealing nang tudu. Ngia ban lum ya kajing aingo, bat kat bang nang lum jing aingo, ngelayak sengaja ru ya kikwaya. Nang kajing sing samla balang presiden sopo. Bat jing sing samla balang presiden thang sky. Nyo ya kajing pengentang ya kajing engo. Ka subjek balang kabong ka bainong hakapla ka ba peitliu. Ya ka balang bunsong nong rim na ka kitab hakai kunong menongkong dukot benriu. Ban keren ya kene ka subjek dari Reverend RB Marpana. Nyo ya kajing ai ka belai kaliang na kaliang ka sinod na chairman. Bat na kaliang ka balang dari Reverend DL Rembai. Buat sa kajing penmana bat kajing penwai. Reverend Sirman kini dalam program akan ikut. na ai ku blai ka jing sang samla belang presiden sopo ki bala yalam yangi ban mani ban yero yo blai lembal ku jing ruai ki ba ai ding ka mensin berhem ya jing sekri itu blai nanggar ku ya pi kum ki samla pinangla ban ruai penan buram yu bat hakan ni kapor sajisin ngap yang sing bahaya ki pastor ki badangla ban yadon ban men besan ki dekat bat ki delegate bat ya pi ki prabengai ki samla jong ka balang bandon na sabar jong ka balang sabar jong ka sinat ru yang sing bahaya pi hagan ni kecil. Bat hagan ni kapor na pediang sing baharu yai Reverend RB Marpana lembat ki bayawan lembat i ladon teng jongi pediang sing bahaya pi lembat ki bayawan lem syakan ni kecing sen ka bakhadu jong kan ni kecing sen sinot ka ba pusau bat Reverend RB Marpana unsa ai ka kubon ni ban keren ya ka subjek ke balang gelapan baik tongin duai pa jongi ubah beneng hagan ni kami kabangila ban syam na kitab uhakai lenong menengkong dekat besau duk benriu kumcu nang gospel Matius nenong benriu dekat balai tulai bat kebakat duk nang gospel Lukas hat alenong dekat balai tuan duk lagi sau tongin cak sekolah kin dong blai ki boong kumne hatu kedong kepor ye pi ban song laki yeng balake lentang haba kene ke yeng kelong ke yinja nama kata te kumne uang trai ki pat to per khat pi laki lenti pila bet shibun te pila lum khandiat pi bam hin re pim kedang pi di hin re pim ja sliang pi pun kup ye lade hin re om don ubasai bak ta bu yo bai nong tang ban bu ha ka pla ba pe kliu Hendai pin ya wat shua ya ke hima ublay bat ya ke hok jong u dia ki e baro on sa lang tam hapi to wat shak ting ko kan hun ibarit da ba pa jong pi usnyo pha e ban ai hapi ya kata ke hima to thau le dia ki jingpan ki ban ong man rim ke jing kan sheu ken ha ki benang ke ban om lut no sha ka ba unong tu wan hajan lam ne ke nyang tam penjot na ba ha ka ba long ke jing kan sheu jong pi hang ta kan long ru ka do lut jong pi uglei belong pa jong yu baha beneng uglei ubadak ya ki jaka baro ha beneng bat khandeu uglei ubadak kan jong mena usnam sa usnam la ha bedeng ki jing tunjuk le sen sebaki la ban ya kandu hendai long me ka bor jong ki ka bor bang ju sha jot bikin la ban ya lam ni kum ka jing seng samla ha ka ban ya kon kraw ka teng ka ba im ka badan bor tam jong me sla jong ne khandeu ni du wa ni atra de min sne ba ban tan kun samla baro ha po jong ka sinot ai bori kham tang ka bedeng ni ki sngi ki bala ker sau jong ngi da ki jing
Pensyoy ba ke jing sniu ki pun jai. Kibangi I bala pelong sisai ka pop bakan man bun. Kumbali thulapa na ktin ke jong me. Ba ke jing I ku bun kal nang man kriat. Kum ta tra di tu isnei ni kumbangi long. Ilong tang ki briu. Ki badak para bo da ki jing trot ki jing duna. Ba nyau thu ba da ka bo jong I. Ngim long ruem. Ngim la ba ni la persya ba ka pop. Bun bun sien ngi ngop ba ni sya job. Haki bor jong boman. Uyai wan bara bor. Iban pengklet ini ke jing sisa. Bangi day ki jong me om ki jong kane ka porthai. Trad ida markata ngi don ki jing sup jong me. Kin ya chong sa rang kat lem bat ki menta bat habaro silente ke jing im ke jong ki. Trad ngi duwari bat habaro silente ke jing im ke jong ki. Trad ngi duwari ne ba men sio ba bandon kat lem. Ne ba men sio ba bandon kat lem. Bat ki akli ki jing seng samla jong ki balang. Ki ban sa bat ki akli ki jing seng samla jong ki balang. Ki ban sa ai hangi ya ka kubor. Lambag sur jing ruai pensat bor lo me ki ko konrat na du ki nong yalam ki jong na du ki nong yalam ki jong ki hadu ki lembar kuaya baro ki ban se sim benta yalam ki du mun sem jong me ko konrat ba ka sur ba ki kentien ki ban ni lamba jong ki jong me ko konrat ba ka sur ba ki kentien ki ban ni lamba jong ki kin long ki ba mi na ka donut ba ka jing sham phang im jong i kum ki samla bengin long ki ba bi kan yo ma long ki ba bi kan yo ma de ki jing ter khu ki jong me ba dan long ru de ki jing ter khu na benta ki ki jing ter khu ki jong me ba dan long ru de ki jing ter khu na benta ki wei to pun kentang na ka tai sai pri jong me pen kentang I da ka bor mun sem ba khu jang na ka tai sai pri jong me pen kentang I da ka bor mun sem ba khu jong me ya ki jing pun khre jong I ba ro phang kenang ba ki kubor jing pun khre jong I ba ro phang kenang ba ki kubor ki ba sio ne por kin long da sisa kum uto sembai ba hap om ru denti om ki jaka mau om ngapden ki jing sia ande long kum uto sembai ba hap kan deu ko ba ha uban jaka ban su thiet ha ki dolut ki jongi ba ban se so ru be kham bun sha lamba ka jing long jing em jongi ko man tasi trabi simti ni we begin la ban sa skor ka tien ke jong me ba ban pediang ru ika simti ru ik benta ka bang sa jong ka jing sekri ke jongi ilam do mun sem jong me ta du ban do wai ngeu atrai ke jing pat berit jong akum ke nong pop dan mabat klet ke jing duna ke jing pelat ke ba mesiam lebai kini ngapan dengan duai haka kerteng ke batiang tam Jesus Christ lonong pun im jongi menta bat si bom jikut ro amen. Menta ngendum ya kicing aingu bat kat badang lum ya kicing aingu nga khot bikini ki apli ki kuaya jing sing samla belang Kristian sopho ke jing sing samla belang Kristian thang sky ke sel bahaban ai ke jing ruai ke jongki bat hadin meladap lum ke jing aingu nga terpat I reverend ki lalu sel bahaban pententang ke jing aingu